Jin it happy ngam qua ba kan du Bali jing ut jonga ba phim sâu thu Hanga marwe tang ummat ki jao Takum no kin yapi jing it ban pin pa Bali yanga kumne ka cha ngam la sâu thu cả shai na sinya bun ki kin tin ki wan hanga ki om ba phila iyanga Cũng nô ngàn lệ ba ngàn bên sâu thu Namaria ngam ta ba phim ichu La ranga bakla Sohamam no yanga Bai wan sa shisin to pai shanga Namaliranga Katwalang ina Chisin wada